To hagini ko por pat nga ay kublay biang ipi baro aga kerteng ko badon bortam ko jong try jungi uji supres nga la hikai fi shapangini ki nongrim kum no ban Sngewthuh yung Bible but ngan biteng biang higani higajo kum ngala dem ong ba kadai ge jing hikai ko badon kambangin kren kamjrong ika di mentag sngiru ngadani ka bangan bitengi kini ke juk jing hikai na mangadang syudap dang arpat aga banga hiwei hikai pat ye kiwei ki nongrim aga jing dai bat ke jing Sngewthuh ban puli ye ktien ke jong blai mentag sngi ngadani ka ban hikai fi pat ye gani ka wei baga takadai nan hikai ye kiwei pat ki nongrim kiba ngakhlem pat hikai shikhmat kiba nganget kini kide ki bangi kendo malaga por bat kide ki bangi sham jing namanga pule ya ga Bible bat ngasham ba kidon ki eki ba ngam ju Sngewthuh na ga ktien ga job play handai hadina sham ba ublay upen shai ba gadon ga jing Sngewthuh padeka ba ga ta ka penlong nga bangan perkhat malaga por ka e ga tu ko ba penlong kumto ba ba pule ga to por ngam Sngewthuh mentang Sngewthuh bat sakawai dia ka bang syam kalong ba majiyo sngaw bet iki brio baki phone changa ki klina nga kat ki bo phone khamboni ki de ki bong ni kwa palat ban puli ka Bible ni kwa palat e ka ban tip e ka ktien ka jong plain ray abangi puli kam sngaw tanat na barangi puli ngim Sngewthuh bahai ka tinggal apan i fisibon ki eki be day bat ka bagan jaman siam temen tak siru nga lam syakita ka ju higa nongrim namar kumbang ala dep ong barabor fi nagani ka Bible bau blay Ukren baka Bible hi ka ktien jong blay hi ka day ka bakan jaman siam uji su ang ki ktien ki banga kren kilong ka jing imbat ka men siam banga kwa agani ka por ba fin Sngewthuh bahaya agani ka ktien bat sngap bahangan peni fi naga ktien ka jong blay ya ki weipat ki nongrim kumnongin la ban Sngewthuh ya ga Bible ka point jong amata ga sngi ga day ngin Sngewthuh ya ga Bible day badon nong hikai ta ga day ga point day badon nong hikai tindah nga kren ya kini ki nong hikai le se pilapi nong ki brio jong blay ki nong hikai ya nga kwa ngan peni fi ga banin kong manu ba hikai ngi iga ktien ga jong blay manu ban hikai fi fidan marwe hieng aba pi pusan iga ktien ga jong blay ngan pude fi na ga Bible tangini pude no na ga ktien ga jong try na ga shiti ga banin kong ga jong Yanis kala nong ga ba ar na ga khat ka ba ar po sngap ngan pude ga nong ga ba ar po ka ong igini ga ktien Henry mapi pidan ga jingpen sle nau tau ba kuoi but pitip yaki aka bar Henry mapi pidan ga jingpen sle nau tau ba kuoi but pitip yaki aka bar fi igani ga ktien kadai ga ba snot nat ba kamtam hagini ga sngi ga ba khatdo namar hagini ga shiti abau Yanis to Ukren shapang kita kajing syukur kepada lagi seni berkhadu. Ukren shapang kita kajing ikai bakla kiban semi ini seni berkhadu. But na Ukren shapang kata usaanga kini khat ke ba arpo ya ni kibadan yo mense berkhud job lewang ma pi dan kajing pen sle now tau berkhud but pitip eki bara fikini kajing pen sle kaba wan na mense berkhud job lay haba angka jingpen sle kamot kadai ka bo blake udah pen sle ye wepi we kibala pediang yu Jesus Christ kibala IT la ka jing im show try kibala kala ka bo mut bat kibala ki khon ki job blake
But ngakwak ngan ong fi kadang kan iga jingpen sle fi kan iga jingpen sle ong ka Bible ka Bible ka ong ni ka ong ni don ka jingpen sle but ni tip iki e baro kababot ka jingi kai unongi kai uba hikai yangi de mun se mu khoi u hikai ngi de ga jingpen sle. But ngakwak ngan peni fi yagane ga shiti ka ba Yohanes to na kalana ka ba ar snap u ong na ka khat ka ba ar punyo ngan puli ga ni khat ka ba ar punyo ong yakini ki e ru ngat kho api to ngan puli ga khat ka ba ar punyo ong shaphang jong pi kata ka jingpen sle ya ka ba pila pediang no u ga yai sa pi te pimdan kam shu ba nu no ru unde hikai pi hare ku ma kata ka jingpen sle jong u ga hikai pi shaphang ki e baro bat kalong ka bishisha bat kamlong ka balamler te kumta kumbala hikai pi pinyai sao fi ka jingdan kam jong kinong hikai manwan ra shwai ni ka point jong amata ka sngi kadai ka jingi kai ka banung kong tam kadai na ka jingpen sle ka bangiyo na umun si makoy nda dan jingpen sle nda haba pi pude ka Bible kadang ka jing shai na ka tin ka job lai badai na ka daw nga kwa man ka sngi mga nong fi kandiat ngan keren ni ka jingpen sle fi ngala de pen I ngani ha ka por ka ba nga kren shikhman na mabang khta biang ni jingpen sle ngan ha ban let biang shigi jingi kai ki bala de tang khndiat khnang ba pinum Sngewthuh bakla yegani nga Sngewthuh na yegani ka bo jisu u ong gi sunran na kala no ka ba khat nriu na ka khat ka ba khat arwang nga dang don shibun ki e ro ban ong api hendre pimla ban sha yekimenta fi ingadang dan shibon ki ibangan ong fi nipim palaban shaiki balay ong ikata kitin namar kisenran hagani ko porbo jisu uhikai ki shibon ki kim pat dan satya yuman sima koy kim pat yo igani ka jingpan sle na uman sima koy but haba kim pat yo iga jingpan sle na uman sima koy uong ngadang dan shibon ki endre pim pat la baru soal ke dekat ke bobot ndala wan mau umensiam ke jing shisha ken unia lami pisha ke jing shisha baro namal unom kren la din reik ek edukat bo unio sno un kren pun pawi ek ban sawan fi nda umensiam kho job play one undala pen sle yekitu ki sunran pin sayo I kin sala yagaban Sngewthuh yeg jing jeleo jong ktien ke job play Bagai nak tengah daun lebih pulih ke baru ke jasi syakumta. Bau jisu syabun kiu sebenarnya uang ki kam dengan apostol. Kalau nang kebenin kong sengap uang kumni ke tim ke jom play. Lebih pulih kam dengan apostol nang kebenin kong jisu uang kumni uang sengap ngan pulih nak dekat ke ba nak dekat ke ba katno dekat besau uang haba ulai seng lambat ki ulah hukum ki manam let no na Jerusalem ada ban up ke jingkular ke jongkpa na bau au pila yo snow nga na bau yo ne si shala pen baptis de ada an pen baptis pi do mun sim khot sa khindiat singin do menta fi ka tagade ke ba na kwa ba bin singa ba u jisu ang shong shua Jerusalem nai nai nama utip ke jingla brio utip ke jingmut brio utip ke capacity lani ya ke bor brio budan fi utip ya ke jinglang jogi sanran gide brio bona preng jong kiru gide ke bamnang bam start na lona taru nda dan makhna gi banang start ro ki numla ban Sngewthuh ni ke bible la kamdan ke jingpen sle ke jingim jogi Badai nak kata udah ai ko warning bun sen iki wang how Lucas dan pipule wang ke joi wang song shua up iki jingkular ke jokpa nda poi hang ni yang lenang ka ba ningkong kama apostol nda ulai seng lambat ki wang up shua iki jingkular ba vinda pule ke khat ba praja ko nang ka ningkong ki kama apostol wang lo pinyo diang ke bon nda wan men sim ko pi pin salong ki nong flying a Jerusalem Judea Samaria ba do bu ko pertai pi ke ni ke tien ka ba ong up iki bodan ki bri ki ba perkhat bet ba kin shio bor ban tuai ke bapang ban shio bor ban nek kamba ban shio back soy ban shio le iki bekrau kani ke ba u jisu ang pinyo diang ke bor ndala wan men si mo ko vi kani ke dan kamba bin so ko kham julio ka hal bleu ai bor iki sunran begin le ni ke kamba and rekin mau ke bor na ko pin snap ai ka taktin ke bor ke jong play kanom shong aga
haga kam ju shong haga kli brio ka bor jo blai kam shong hau brio ka bor jo blai ga shong haka taga jingsan ba ga jingsngot ho ye ga jingjliu jo ga ktien ga jo blai ban chu ong bai ga ktien ga bishai ka jingpan sle kam dan jingedei bat ka bor brio ka jingpan sle ka dan jingedei tang bat ka ktien ga jo blai la da brio dan ga ktien ga jo blai dan hiru ga jingpan sle bat ga jingpan sle ka ye trailang ga ktien ga jo blai ka badan ha ga jing im jong tu brio na ka daw fi u jisu shuaba un pa yo min se ma khoi shuaba ga jingpan sle da ga bor kan long gi sunran u de shanga do lais nem tam ban hikai igi sunran igi ktien ga jo blai na mala da kim dan igi ktien ga jo blai kinum man igi pentecost kin haban dan kat tu kat ni igi ktien ga jo blai kata ga de ga bari kata ga de ga secret ka bang ayo i dan ki brio menta ki bam jupan le jingmot igi ta dan gi biskwa ban tuai ban sha jing it ban yo jing pan sla ban shi let ya lap no ban shi kren no ban ki skwa ban yo ino igi buram jo blai kin mau ka jing pan sla kam dan jing a day ba do brio u bam dan ni igi ktien ga jo blai ga jing pan sla ka dan ba do brio ba dan igi ktien ga jo blai but kisenran wat la da kimpat la lut ru ya ke ege bu jisu hikai henrei kat tu kat ni kila don ya ke jing shai na maru jisu hikai ki malagasni ya ke tin ke jong play but ndala poi ke por ha ke bo play un ayo men sim khoi but ban pensle iki de ke jing pensle u pensle iki nda ke le shonga ke kamera ke banen balai ke wan ke jing pensle na mar kila don jing Sngewthuh kat tu kat ni ke tin ke jong play but ndala yo pat ya ke jing pensle fi inda kila yo pat ya jingpun sle hagani kamera ka bahanen fi yo ig beja kami ka reaction na ta jingi kren na brio kidan giba snow lingo kidan giba kindet kidan giba lingo lingan ba kidan pat ru kiba kren bang ba dai na kita daw nda kala poi kum kita o petra su yang ja brio bom don e ka jina jin start shibon hare ni brio udan ka jing ula yo jing hikai no Jesus Grace ye ka kitab Joel na maka bible ka klem tho lek ngai u jisu la de batai le pai gi sanran ba kala don pa ka prophecy ba ula hikai ki ba u Joel ula de tho le pa ba kan se don ga sngi ga bo min sim jo try un se the lut che do baro but then kita tahu kini ketin ke jomplek kalau dia dana Petras kalau dia dana gisin ran but then kita tahu the one woman si makoi ke jingpen slek kawan but the kawan ke jingpen slek ka hikai yo Petras fi inda kawan ke jingpen slek ka penken mau yo Petras katakan kedai ka ba besngot nak palat pinda ya but woman si makoi katakan kedai ka besngot nak palat ba pinda ni ke jingpen slek ba ya ke ek ba pimtip Petras ni tip begini ke breukin one begini yo snow tip lut begini gibrigun wana do laya jargot begini wan begini yo snow ke jingkren jo but nda yang udan ke khubor na balai ula dem dan pa ke jingi kai na jisu ya ke tai ka bo jisu hikai shapang ke kitab Joel but nda yang ukhlem da not ban ong ukhlem de shim bible pulin dat ikaw ong ha ke khat ba khat sa ju ki kam ke apostol na ba ar ong u petras ula yang lamat ki khat ba ngot ula penjamel ke tin ba ula itu ki ong ko ki rang ba judia ba fi baro i shong tu pintip begini ashkor ki kitien jonga balai wong ki kitien jonga na mga don ong Petras na la yo jingi kai ngakin mau jisu lai kai men tau yo e jingpen sle jong men se mo khoi but ke jingpen sle ka hikai yo ubu song snap ki kitien jonga na ba kini kim bu at kum tharai ma pi na ba kadang shipor gisni hare gini long ka tabla ong do Joel no itulpa kan jagi sni ba khat do ong blai bangan the no yo men sem jonga halo ka do baro ki khon chendrang jopi kon kan tai jopi ki ni thulpa ki samla jopi ki ni i ji thupa ki temen jopi ki ni posni ki jing posni baralo shakri jonga shindrang kan tai ha ki tagi sing te no mun sim jonga ba ki ni thulpa fi fit de pule ni o petra su pule ndan ni manu ai bori de ga jingpen sle ga bu yo Figure ke jingpen sle kam de ya ta mangin chule kam ba kam de ya ta mangin chidwai gi brebo pang hoi wala ka ta de ke don kam re kan mau ke jingpen sle ke de ka ba ai bori ni mangin Sngewthuh i ke tin ke jong play
Mas kau nak bo Petrus ang niu klem let ya laf ya gawai pan Ukraine bet ya ke jingi kai ke bula dep yo anau Jesus Christ kadega hak shua jong niu len niu Jesus shua ya niu u artatin shua ya niu pa ya jaka ka bakla shua jong niu di brio betlap Hendai ndau la yo minsi me khoi ber abaka jingpen slek kawan ka ba ningkong ka ba ngiu I ka ba witness la ni ka sakhi ka ba ningkong tam ka ba ngiu I ka jingim jong Petrus kadai ba ula ban ken mau ka tien ka jong blai ba ula ban kren ka rukom ka ba bai Pina puli lot ini ke jingkran ke jong ukut ke jingkran ke jong debit ukran shibo ni ke ne bat nang taden da ukran pinlingo ke jing krau jong ke jing hikai jong u kat adu bagi brio ki yo jing pen kendo bat ki kela ka bomot lai hajar punya so ke balang pen baptis ki ngak kwa bangan ong fi ke ne barok kawan na kawan na mal ke jing pen sle ke hikai u kumno ba un kret bat kumno ba un Sngewthuh ke tin ke job lai dei hanta na yo I bagi brio ki lai ngam keren ben ngam pen rame gani pidan kaman pule pidan kaman te pide binet ki theological seminary la da pila ndre ka we ka bang sham ga jing im jang shimet gade la da pide baniat bet ga jing pen sle tang ga jing duai but tang ba pshu duai sa klem tip ga bible kam law tien ga job le ga jing duai ga de ben runka pide vin tip ba ga jing dan ni ga tien ga job le ga de ga dan kam ngala ji thu I ne bahago I ga snap puli malbananga shong duai khmat chong play kali trying on ablay me kwa ayu nga ha gani ga snap ke ay me kwa nga bangan le gani ga snap nga puli ga bible nga lap nang to nga gospel ga jong yohanes ko nang ba ar nga puli ga to ko jisu pen kala wani ko kawan pen man ga jing shai nga bat nga shimi ga to ba ga jing kran ga jong play nga o blay kwa nga ha ko to ga snap ba yi ki kra ga kran ga jing im jonga kena di kejing im jong firu balada pikwa baki kra jong fi kinde ki bo blay unyo ban pendan kam ha gatu snam u jisu ang pendap iki tu ki kra de ka hadu bikin dislay wali pendap tang kendiat wali pendap siteng hari hadu bikin dislay balay u ang iki ta ketian namar ndah bagi kra baro ladap de ka un sapha tong iki bat ke kamba kan sejaj ta shikmat balai ban pelat ik ta yeng na jing le ran kri ke kamba ka bening kong tam re ke de bedan jing mut ke bekrau tam fitib ama ke bible kat kum ke jing mut bagen jamin sim ka ke dei ke tien ke jo play badene ke dau ke jing pen sle barabor ke ke bu blay mut ban le ke jing im jo breu wat la da fitwai ka no wat la da pila de ki khon jo play u blay kwa ban le haki kra ki batli kwa ban le haki kra ki bom dan ni ke tien ke job blay ka ke de ke tien ke job blay nama bangam dan por ngan pen fi sibon ba yo ngamla hele ka ke de ke tien ke job blay ba de ni ke daw ha ba bible ke kren ha ke kitab genesis ko nang ko bening kong la pi puli ke khat ba ar ko ko pertai ke long ko besuda bat ka bom dan dur pen ban ke bible ko ang min se mo khot job blay u ki halor ki fi min se mo khot job blay ki ang no u ki halor ki ka ngan ong biang ni fi se sien ke de ke tien ke job blay isi dan pleng jong fi ne pidan kaman tip ye taru ba ke de ke tien ke job blay ngan pudi fi ne ke bible snap u ong ne ha ke tien ke job try ngan puli fi ne ke shiti ke bo pol tho ke lenang ke besan snap ngan puli ke khat ke ba kat no na ke khat ke ba arbun rio snap u ong ne ba unyo pen khot ye ka ke mot ye balang ke balang ke met ke jong Jesus Christ ba unyo pen khot ye ka habla sat ye ka de jing sat ka da ke ktien ka barabor ha ke bible ke yang namar ke ktien ke joplay but hadien banga puli ke tu ke kamba ke bu jisu pen ke lawanye ke nga sa yo sngawi ke tu ke ktien bala da ke dey nga banga long ke jingker khush ke brio ban pelat ye ke brio na ke jing ja buram na ke jing le ran u bleu dan kami ki kra ki bedan ke ke beslei badene ke daw ke jing pen sle kam tre kam ke jing im ke jong brio lada dan shibon ke ktien ke job play
Nanda pen fi pikin mau haga Bible kidan ki belong symbolic la ne gide ke srungio ke dur bapindup tip ba haga ne Bible dan shibun ki ik bo bleu la de kren fi pulina ne ke tien ke job blai filam bo jisu le haga tu ke jaka haga tu ke pung ma inga haga tu ke lenong ke besan jong ke gospel ke jong Yohanes pikin mau bo jisu le pen kia itu brio uba pangyap siliang life uprasnem Ende hagani ke pool ke Bible ke krenshai ba hagani ke baranda jong Solomon ke dan ke wei ke benta ke bala tau ba ke dan ke pool ke he ba ke pung Bethesda ba pinda puli ke ni ke pung Bethesda pinda puli ke dan santali ke baranda ong ke Bible ke ni ke nong ke besan hang ni ke tiak ke bapang ke matla ke bedko ke bapang yap siliang ke dia up ya ke jingki jong kata ke Bat ka Bible ka angel na beneng ujule hiar sisien teng teng ban penki ia kata ka Bat ununu bo yo hiar neng kong kata ka uyo iga jing penkia. Bat nga kwak ngan ong figa nega dega bo bleu le kat bo jisu umpat yap kampat wan ga jing ai ai kanega bu le lupa haga nega por ka de ban hikai nga ba de fi meta ga sngi ba finom yo i ga kamba finom yo i ga bor jong play wat la de fi shonga jan ka here ga dan ka mi ga jing pen ki ga bana bana shanga nong fi wat la de fi tip lot i ga tien ga jong play pi don jan jong ga tien ga jong play pi don ga tien ga jong play here la de klempen ki e ka da mun se mo khoi ba ga jing pen sle finom yo i ga jaga i ga nak kata kadaw aga Bible dengan keren gede ke bejrong baga ketien ke jauh play hi ke ke keren cepang ke ketien ke jauh play but minta ke sngi nga kwang nong fi jisu tong de ke nak tu ke kraw pa tong itu ke shekri but ndal tong itu ke na itu ke kra ke jaga kamba ke kelawan ga kwang nong fi ni ke pom de bule magic de bule jadu kene ke de ke bo pen ilupa ye ke sunran ye ke mary ye ke tu ke brio ke tu ke por ba ke no ke ba mi na ke kra ke ba dap de ke kan long be ke kamba ye ke brio ke dan kam fi hagani ke po nga kran ni ne ba pindup shai la fi kwa ban Sngewthuh ke tin ke jong play ke jingpen sle ke de nong hikai ke bekrau nama ke jingpen sle ke de bengiyo no men se me khoi but ubriu badan ke jingpen sle u badan yo ke tin ke jong play u tip bat unum sha yalam bakla kata ke de ke bang kwa pala de ni sni kata ke de ke bang yai kren chi yai kren yai kren chi yai kren ba kum no te pila ban Sngewthuh ye ke men se man haga nuguru kombin Sngewthuh ye ke jingi kai ke bakla kum no fin tip agi ni gisni gi bakhaddo ye ga jing shikri lani ngan ong no ye ga jing pen paul ni ga jing thul pa ni ga kamba ni ga lada ka wan ka bedeno blay na ka wan no setan na mar setan du don bor man le kamba bedeno ga daw ni don kampalan ye ka ban don ye ga jing pen sle ka do men se ma ko mala puli fi mentan na siti ka bo Yohanes tho ka bening kong ka nang ka ba ar le sing la puli fi na tu khat ka ba ar bunyo mala pen e fi na tin ke job lay ba ka jing pen sle ka hikai ba ka nom lam le er ngin yai sa ba u la rangi shong pa ka jing kai jong ka jing pen sle ka jong men se ba ko ba nginom sha elam bakla ba la fi kwa ban Sngewthuh ye ka tin ke job lay ka jing pen sle ka de ka jing ka no hikai ka bestan ka bestat tam na marga ni ka jing pen sle ka wan nau no hikai ba khrau tam utaw de men se ba ko na kren ni ne na kwa mga no fi la fi dai puli la fi dona ga lat ba vinyo ban puli dai ga bedan kam ba vin puli re wali chi shong na ka jing puli la da ka jing puli jong fi kam ya lam fi ba vinyo e ga jing pen sle jong men se ba ko kam dan kam Rega bedan kam kedai ba vin tip ba ke ketien ke jong blai ke bedan lupa ke jing im jong fi la fi nang pat ye ban shai kai hau men se ba ko ke jing pen sle kan wan ga ba kham krau namar pila dep don lupa ke ketien ke jong blai ke ta kedai ke ba ngai not not palat abang puli ke bible fi i blai blai penan kamrat ba yo so nama wap so pol de budan shibon ke jing tip iktin ke jong play de bri budan shibon ke jing start ke jing champang bara budan lo pa ke iktin ke jong play da lo yo men se me khoi adin bu ana ni aso le diwa yo kada ke jing per ke kraw ke jing shikri play ke jong nama de bri bu tho lai po wana ke testament ke tamai bale tho nama ke jing pen sle ke hikai yo nama lo de don lo pa ke jing em jong ye ke iktin ke jong play ke bu bon but na kwa men ta ke si bangan ong ye fina ke ni ke jeka
I bau blay un pelong ifi. Ba vinum ya light na kini Nongrim. Kabang keren ifi. Nani people ang jingpen slack and hikai, jingpen slack and hikai. But bisu what is the jingpen slack? Bisu why bang pinyo ada jingpen slack? Kabang team ke job lay pim pudi. Kabang team ke job lay pim dan Nongrim. Bala da pim dan ni team ke job lay pinyo I kam dan jingi day ba umen sim job lay. But pilapin poi wat check about baklaro. Sedang gebrigo bishunget klumar ke prophecy, sedang gebrigo bishunget klumar ke jing posneo, sedang gebrigo bishunget klumar ke jing penpao, sedang gebrigo bishunget klumar ke jing hikai ke klumar ke ningisni. Nama balik dala digim dan kitim ke job lay bekim dan jing pensle. Ai kat kubang keren nang ni ngakwa ngan yalame pisu shoot nang ni kitim ke job lay. Bapi don kam ye ni Nongrim bagatagadai bapi don ni ke jing pensle kebalong ke bawan no mensim ko job lay. Kene ke ba kebetulan kampalat nang ketiin ke job lay. Ngadang sidap keren ni kene hari ni si ke Bible study ba what kat Jesus Christ. What kat Jesus Christ. Shuaya ke bon hikai. Shuaya ke bon keren ni ketiin ke job lay. Uang ke gospel ke jauh Lucas ke nang besau. Ke dekat ke bekat pra. Naba utrai ula pensle inga. Ya ke bangan yalap ya ke gospel lagi beduk. Ya ke bangan penbenai ke jing pelait ya ke set bendi. Ya ke bangan mau bangan penpet iki kmat ke bamat la. Ya ke ban penbenai ke jing pelait hai kita ke bala ban shitom do setan. Bat ban penbenai ke snem ke badiang hun ke jong trai. Lan ya ban penbenai ke snem jong ke jubilee. Fi kita ke bangan dang shida bikai. Fi kat uji suru. Udon kam ia ke jingpen sle ke jong men se makoi ba unla ban hikai ba unla ban Sngewthuh ia ke ketien ke jong play nga kwa ngan ong e fi ni bor tanginum ya lait nang ta tanginum perkhat bangi Sngewthuh tanginum ju ya kum tu ba rio I ke dai ke e palat ngi ni sngi be brio kim wan che ke ta Nongrim la da kat yo jisu udon kam na yo I ke jingpen sle ba unla ban kren udon kam na yo I ke jingpen sle ba unla ban hikai kat no tam ngi ke brio ke bam dan e eru am ngayo idan ke priu ke bom kiba pen kre ya ke tien ke job lay puli ka da ke bor si wat ke kot ayu puli na ke internet puli what ngam kren pen ye ta ka dai bin puli ke dai han dai ken mau sabar na ke jing pen slay ka jong men se ko finum Sngewthuh lo ye ke tien ke job lay tangan pen I fi sa ko wai ke bidan kadang ke jide ke bejan bahabat ke ni ke bang hikai na keren mentan ba unong hikai ba start yengi dai men se ko job lay para bo men se ko job lay wana bri dan utu bri dan ke jing pen slay but ula ban Sngewthuh ye ke jing jelio jong ke tien ke job lay ka ba ar ka point jong am to si ke dai ka ba ke sri am ba ke ni ke ban ko fi ngan bu kum ni kum lo bin Sngewthuh ye ke tien ke job lay ha ke no kom pila pin chai ye ke ni ke tien ke job lay ken ma ke ni ke tien ke job lay ke dai ke be e ba ni Sngewthuh hi ko ma la de ong bat ngakwa ngan pen I fi ka ba ar ka badan jing dai bat ke tu mentan kata ka dai ka jing dan kam ye ki nong kren ki badan ye ka jing pen sle what ya like na kata ka jing shisha wali dan jing sarong ba bin ong nga Sngewthuh hi ki tien ka job lai ha bidan jing pen sle ni dan yo men se mo ko dan ki be ong ngaram dan jing pen sle ba dai ni kata ka daw ngam dan kam shu ba Kiwei kin hikai nga wali perkhat kum ta don kam ya ki nong hikai ban hikai ya Kiwei pan ki badan sha hikai tang ba ki nong hikai ki ba hikai ki de ban de ya la de ki nong hikai ki badan jing pen sle ki bala ban hikai ya Kiwei pan bakin poi sha ga jing long nong hikai ka balong ka badan jing pen sle nga ka ta ga de Nongrim ka bangan pen I fi na ga ba do fi ka jing dan kam ya ki nong hikai ya ki tin ka job lay ki bala pen sle ka ta ga de ka ba ngan ong no hang ni ka ba dan kam tam ma begini isni ka ba nga ha ka jing perkhat jonga na sngo ko man ong try a play jonga sai shibon ki brio ga rigi jingi sai shibon ki brio ga pertei ki balong ki nong hikai ki bala ban sai ga ta ka jing shisha na ga tien ga job lay ban sai ga ta ka bari na ga tien ga job lay ban penlong simple ka ba ki pat ba ki la ban shai bat bakin yo ga jing hikai ka ba day ka ba biang ri ta ka de ga bang ko nga no fi binum la Sngewthuh hi la dam dan no hikai fi
Pihap banyo iki nong hikai. Ki brio jong play. Ki bo play la say. Ula ai ki ke jing ai. Ki bala ban hikai ke ketien ke jong play. Maladep itu ini bon sen haba ke keren ke jing seng. Lani wat hagi ke voice message. Makadang ko ke por haba ke puli ke gospel jong Lucas. Kalau nang ko beshipo. La pi puli ke tu ke bo Jisu keren cepang nong Samaria baba. Ngalap makadai ke bekrau. Bepleang untuk nong Samaria udah Jisu Christ. Ulap itu berko, itu bersyak, luti. Apa yang kita tu ulap usnosen urai usap span. Udan ko umpnya udan ko wani berkeren ke jingpen selek bani mensi mekoi. But udah buat itu ke yang ke jauh tu try yang besar. But syuabun mi khat itu try yang besar. But syuabun mi ukhat itu ang sim gini ke artingka men besar bahayu. Lalu me penut tam ngandawan ngansawan ngansa ai bai nong ye. Hakapot mengenang keren na yo iga jing shai no men si mukhoy. Bagatu ka arteng ka kamday setia ka currency. Kamday ka pisa, kamday ka kani ka pisa juni. Playang ka tu ka arteng ka kani ka jing ice no ba kani ka gift ka ba unong Samaria ba ba ka ba Jesus Christ. U ai hagi try yeng basa. Ai hau tu bedang shuan, ai hau try yeng basa. Baru dau shim gani men sai upi lada u try yeng basa day ubadan ka tu ka arteng ka kabamon ubadan ka jing ai no blay ban besar ki wai unumla ban besar ki bau try wan ra ha ka tu ka jaka ka bau shikri but day na ka ta down na du bang Sngewthuh ki tu ngau try a play ang lada ngamyo ki tu ka arteng ka lada ngimpat don itu ka arteng ka ngidang don ka man shai kai re lada ngila yo itu ka arteng ka ka jing ai no blay bau blay ai hagi nong hikai hagi try yang besar kamot ki nong yalam ki nong hikai ki pastor ki teman besar nasi kita ki basan gumba orang mengima kita ki nong hikai Bible ki balak ban sai ki brio ki bo blay ula pen emiki but ngakwa agni ki por bagan pen epi nagani ki tin ki job blay tong ini puli no Lucas kendiat kalau nong ko Henry ngadan stang kendiat ke por but ini puli ki tin ki job blay ki puli ki gospel no Lucas nong ko Henry waru jisu ong ini ki tin singap kan puli nong ko Henry nagal khat ke besaupo ka ong ini ki tin uang sengap kau usenran umlong halor unong hikai jauh Henry indala hikai bahayu unlong kumunong hikai jauh apa kekeren cuma usenran unong hikai kapamut dan kami ki senran ru dan kami ki nong hikai but ki nong ikai ki degi bedan jing pensle ki bahaba ki ikai bahai ki senran ki mdai banting begitu ki baki ikai bakin poi shega label ke bakat ke jongki la ni kampalat ke jongki ru namar u nong u senran umlong alom nong ikai kat bodang dei senran ni umpat long alom nong ikai Jadi umdi sasa pada unong usenran kabab ko ndala ikai pahapat yu ulong umno ikai Kerana fi barok biji kai kitin ke job lay. Kerana la ka jong ka jing embro. Tongin dani ke ni bagi dia belong ginong ikai. We ulong ikai bu shukwa bu kena sekolah. Sulit sekolah sa ber untuk men don shong class 9 class 10 ado bunum pas yo. Ber bu kwa bu chulon ikai. Unong ikai ulet ban ikai ban pen pas matrik ban pen pas 12 ban pen kiu iki brio si jrong ba makikin long ni ke pertai tano ikai taru wat ik school ke bangi pule ya ke jing pule ke bangi pule ke education ke bangi yo kat no tamma ke bagin jamin sem tunginum shu donna ke jaka ba de tang mangi ban ikai de tang mangi ban keren tang mangi ba de banang tang mangi bala ki waikem la ngakon no evident ke ba de ki pau snam ni shong ba ya ke ta jaka bangi klempli lenti Kiwei nga kwa nga nang pika taka dega babakla usenran umlong nga alor no hikai kataka dega bishisha katukan ni sinema baki wan jing seng tiki dang long kisenran kimlong alor jung gino hikai nama gino hikai de buble de say Henry ndala hikai ba apa di gitu kisenran kin salong kum gino hikai ngali nga ong jisu iki jingle ki mga ong jisu kum ta kala nang kum khat saw khat ar jong yanis wong kum ta wong shisha sha ong pi ba ki jingle ki mga piru pin le ba iki ba kham khrau iki ba ngampat le mga piru pin le
Na mangangan hablay no so pa nga kawangan ay pitungin don kung kataka donot bahabangi hikay ki senran banginum subo sa iki siga kerdan senran hendray bangin plilanti ki bakin kelalong kinong hikay ko mangilan ikin kampalat maningiro kataken gede gede syakri blay ga mga kawangan ong ipi finumlak man Sngewthuh iga Bible adap don nong hikay tang madapet bahang kinong hikay gede ga badon jingpen slap na malada jing pen sle la da fio ige jingi kai ge beshaban nang ta fin chu he stang ge khle ka ba ge jo no jo fi nang ret ke bor ke jo play ge nang plot but sami ki reasoning na ni ki tagi komi kli ki bala bakla palat kan adu ba ke pen bakla se ge jingai na kwa bangan ong fi ge ni ge por fitep u play u da bu ige nong hi kai ka ta ge ge point ge bang kwa ga ong fi what le ya la ta what chu ong nan nga shay pet iganingan kren nang ni la da fidang dana ga jeka ga bapidang hap an shay kai wali kirki ga seng balang ga seng ministry naman da pipoy siya ga jeka ga bapimla man kit finyo ikan poy ga la da pimla man ikai bahay ga tin ga chomplay habang nga kren kum tanga Sngewthuh ika ega mga kren bakam de ga besok mabini kai ga tin ga chomplay malaga sngi siya ga brio la da kamdan ka ching ay ka banaw turay Yeki try yang besar ben yo igi tu ka aften ka ka belong ke jing ai snow bano play makin besar yeki adu ke jing wan ke udah ong ndang awan biang ngan sesio bainong lada me penut tam kamon ngi khamle ba ha shu ngin yo bainong ban ngi kwa nganong fi ni ko pon ngan pen i fi ba don kam yeki nong i kai ke bela pen sle lada ngi mot ban ya chikman agi jing shikri ngan pude fi ni ko bible haga shiti shige afsas ke bo pol thok nong besar wang khat ge khat we ula thungi ki we banong ya apostol ki we ki nong thul pa ki we ki nong lap but ki nong sharai but ki nong hikai ye khaban penjana ye ki riu khoi ye ki jing trai ye ki jing security en blai ye khaban te ye ki met ke jong kristat ngi yo poi baro shi ki jing long we jong ki jing ai ki jing tip yu khunu blai ki jing long rang ba ba hadu ki jing thau ki nyang ki jing dap jong kris bakum tangin long shu ki khna ki bala pensat kin ting bat bala rong nok leng dak air ke jing hikai baro dak but chalai ge brio dak jing le senti ke bakum ko but sneo ke jing hikai bakla fi ban pen poi ye ki senra ne gi tu ge babu she ke jing long rang ba ba ha jo ke jing e ka don kam ye ki no hikai ki po ble do say ye ki apostle ye ki prophet ye ki no lap ye ki no sharai ba ye ki no hikai kini ki degi bedai ki bo play udah pensla eke bedai na kita dau dan ngayo snow dan ki bri ki persya ini ki bo ong ba kini ki santli ki jing shekri ki bo ngapuli mentan ki lakut ngadu ko por jing ki apostol na ko ba nang fi hado mentan ki sngi ki balang kadang dan ni ki pertai hado mentan ki sngi men sim ko jo play udang dan ni ki pertai But I don't want to see you blow down say ki brio krau hagani ki pertai naman ka system ka jong play lani ka rukom tray jong play kadang ne kum jo hadu ni ka pon nadu ka pon jong ki apostle but nga kwa ba pin kham jliu kham Sngewthuh ka mot ayu apostle pin di ben tip ba ka mot ayu prophet yo fi shushim lang ba ki prophet ki no kumu Elijah kumu Elisha kum ki prophet ki ba ha ka testament ki berim fi haban Sngewthuh i function jongani ka testament ki betamai fi haban Sngewthuh e gru kom tray jong ki apostle wat shi persha igni gi jing shikri dan gi bom bom dan sho ken ma fi puli fi pet gi nongrim gi pertai menta blai sai ki khambon gi dan gi prophet menta ki ba kranik tin gi jong blai ki bi thu lu pai gi jing long gi riba gi jang pen re but what mangi gi ba kranik tin gi jong blai nang nero ken ma dan gi jing pen paulo blai teng teng ban pen i bangin ai lu pa ka warning gi brio ba ki num dei ban poi shi ga bom dei ngangan ai lu pai fi nang ni ga warning ba ta ga warning ga bang Sngewthuh na ga kadai bo play u ong ba kham dei setia ngi bangin shim sting ngi ne gajing light load ko bangi yo menta namal nginum yo light load ye khaban shakri yo play sa kumne hagari ke sibe jantia ni dei pan shim kabu bangin kham shakri menta ba ta ga gajing pen pau ka bangam ong ina de bang dei prophet ndre ga dan gajing shai
habang ikran itin ke jong play fi ke jing don ke jong ki priu jong play ki bala pen slep ban hikai ye ke tin ke jong play ka pen kieng atiar ye gitu ki wepan ki besai kai tena ka daw la ka day if you pin Sngewthuh ki tin ke jong play ngan ong biang ini ki tin so bangan pen kut fi don kamban don ha ga jaka ka ba ki nong ikai ki tin ke jong play ki de ki bo play to say ki ba pide yo i ba kin de kren ma ki ka dan ki jing pen pau ka dan ki jing shai ka dan ka jing scam ka dan ka jing pen slek ka dan ka bor but hang ta la da pi shong fi yo i ba ka tin ka ba wan shapi phiru phin poi long kumalong maki ba phin poi shika kadan ka ba kham salor jong ka jing shik replay na ka ta da ngan pin kut ye ne da ka ba ngan puli fi ye ne ka city ka jong upol ka bu tho yo timothy u ong ka lanong ka ba city ka ba ar ka lanong ka ba ar u ong mamena ma ka ta ko kun jong to pin klan ni la de ka jing ai ka ba Chris Jesus ba ki ta ki ai ki ru ki ba mela yo sno na pleng bun ki saki ikita kentu men IT ki bring bala ban shania ki bala ban hikairu ya Kiwei de ne kita daw ko ba pin nang ba gani bangi de ban nang ban hikai bangin ai gani ki jing shikri haga bangin hikai shikiwei ki bala ban hikai ki wei ru tapi puli gani ki khat ke ba khindai ma inga gani ki ju i ki kalanong na ki khat ke ba hendri wong kumni ka dei yo nong sumar bri ba 3 minute ban yo ning kong mo u na ki so ba ka ga ba mut ban ong ni ka dei ba unong hikai de mo unung kong u ba yo ban ba mi ka tien ga jong play ban abo Sngewthuh yo jingle khu u de mo u ban sabatai ye ga jing shniam ye ga jing tai ga ba mi na ka jing bam ye ga jing mat baro unong hikai ba shisha u dan jing pen sle u de ba dan jing pen sle la de u ba mat ka tien ga jong play ban u mat mo unung kong ki so ba sala ye ga ban batai shi gi brio ye ga jing tiang jong ka tien ga jong play ai cái này cái chuyện cái này rap phi cũng nó vinh Sngewthuh but ki ye ki Nongrim jong cái tiền cái job lại tôi nghe tu ai nó but phi ko pa cái này cái phong ai ngu ime ba me hikai ngi baling bana cái này cái jing hikai try ngin la iga bangin ya chikmat na cái này cái jing hikai ken try ngin la iga bangin yang scam na cái này cái jing hikai ken try ngin la ban Sngewthuh iga tiền cái chabe ban ngada tuai ker pangku pa ba it chawa ye ga men is snake in try ga ban kerku ye ga ne ga jing hikai ba ki brio gi ba yo snow kana pen long ki ba kin Sngewthuh ba kin dei ban wat ye ga jing pen sle ba ki dei ban Sngewthuh ban dana ga label kum ki nong sha hikai ba kin shong ga jing hikai ka ba don ka bor ga jing pen sle ba ki nong hikai ki dei ki ba don ka bor ga chabe trying in net apply kanya la mi ki shi ga chaka ka ba dei ga kerteng ga dong chi sungi tuai amen amen to blame kur khui phi ko blame